ya kan ka por nga ko bana kubre ya baro ki patma ki ba pe ya kan ka jing kren ka jonga nga kan ka por kom uwe ni ki sodar jo ka shnong ka na po kan shi ka shnong kan shi mauria banga ko kan ka si ka issue ka bede bat ki asha hakabang li iya kini kisngi ki bradap na kaliang juki asha apa ka mekhiaw asha workers union kila pelong ka jing yakhi baka jing strike nakamta ka jing dawa ka jungki ban kentiu no ya kata ka jing siu dan ka remuneration ka baka ju ai ka sarkar na ka arjar tingka sekador ka baka ki lesi ki kwa baka yahap ka dan baka jing trekam ka jungki bat kamjuru ka balong ka kum kapor ka jing dawa jong jung kam ka jungki khnyak nga suka man pensya ka ba jing yep trekam jungki asha ki asha ki de ki benta ke bakong san akating trekam haki shnong ki thau ki jongi nama de maki ki ba pe ka kot ka khya la kalong jungki khanna khamtam jungki long kemi ki ba armet ki ba diwan kha khlung ba kumjuru hadin ba ki long kemi ki la yo khlung ba kumjuru ye ki khlung ki ba dang kha ngela badong ba ki asha ki de ki food soldiers jong ka trat ka kot ka khya nama de lemba jong ki ba ka sarkar ka yo ye ki jing khanya ka ba de ba ka jing khlat no jong ki long kemi ka por ba kha khlung de lemba jong ki asha ba ki yo jing khany ye ki jing khlat no jong ki khlung ha ka por badang shu kha ye ki Wi baka sarkar kala shimkhia bha hakabri baka MMR rate tandi kata ka IMR rate kata ka jing khlat no jong kilong kemi hakapor baki kha khlung lani ka jing khlat no jiki khlung masudap khayaki kami khla ka ni ko ni jela ki ba he bha ka percentage jong ka jing khlat no jong kilong kemi hadin lani masnyo khlung ba kamjuru ka jing khlat no jiki khlung hadin bala khayaki kedika rate lana ka percentage ka ba hedu lani gila ban ka win ki jela ki ba bun pha ka ba jelai pha kani ka jing yap no jo kilo kimi masang kha khlung ba ka jing khlat do ki khlung masndep kha yaki telada ki asha kimdan kan bu ka jing ka ba khrau ya ka tat jo ka health department magde ki asha ki ba pen kan mau ya kilo kimi ha ka por ba ki armet ba ki de ban le ba sumar si ki doctor ki asha ki ai ki awareness program ki rung she ki yin ki sam ban pen kan mau ki long kimi ki ba armet ba kamlong ka ba bha ba phin kha khalong ha yin ha sam dar phia shanong kan nong ki ba bun hi ki long kimi ki dang kham sotanat ki dang kham smush ngai ban kha ha yin banyak ka balik kha po hospital ba ka de ka kamram ju ki asha ban rung she ki yin she ki long kimi ki ba kum kini man pen sngo thu ye ki bagi di bandika siki hospital lani syakata ke bagi ongka institutional delivery bangi sokmen bak sarkar ukla debu dekat dor yikilong kemi ki balik ban kha siki hospital nangta hadir balap kha khlongru kadi ka kamram joki asha ban penken mau na kamta ka injection nana ki nugru ke jingdi dawai ki baki long kemi ki balik khlong ban ki khlong baki di banyo injection kadi ka kamram joki asha kata ki ka kam joki asha ka baki terai bha nakam taman penduna ya ka MMR rate baka IMR rate aka jela mekhlea sekibi pat ki asha ki trei ki baka ki kam ki bari baka kwat ka khya ju ki brio ki bayo pang TB ban lai ban perkan mau yu ki ban lai ban ya thu aki ya ki jun kam bandi dawai bar tui baki babun ki pat ki jat kam namar ki asha ki de ki nok trei ki bahap apa kata ka kwat ka khya lembak ki primary health center nata syuru ni de ban tip ya de ka wei nga ko soda nga la long sodam ta la sau snam tam ni so tip mahai ka jing trekam ju ki asha bar ka wei ni ka jing trekam ju ki asha ka don ka long lengba ka village health and sanitation committee BHSNC ki ong hapo ka ni ka committee kin dan ki kinya scheme ka ka ju ai sarkar baka shnong kan pelong ki awareness program kan long ka jing pek ki jing khu ju ki ki wa bakam ta ter ki yo ki hat bar ki de ki asha ki ban bo record ya jing trekam jo kan ka committee kata kada jing trekam ka ba le singi di mantip nangta ki asharu ki babun kli kran spang ka jing trekam ji ki asha ka por ka jing pangkhlam covid khat khandai ngakan mau ki asnam ka jing trekam jo ka ngakan mau ki asnam ka jing shop jo ka jing pang covid khat khandai lada amdan ki asha ki snong ngam tip nginya position haka song jungi ke babun maki brio kila song quarantine ladi kila sat slung haka tukapor bat haba kasokar kala pha iki balkin quarantine kaju ai iki dawai mo iki ta ki jungan kam la kilong ki mas la kilong ki dawai bikin di bakam ta ter ka ai lembaka PhD
ki PC ki mon ki doktor ki mon ki nurse ban sam ki dawai na sam sya ki yeng ki beri ki besong karantain lang ba jong ki asha bat ki asha ki ban se ban rong ki yeng wala ki tip ba to ki yeng ki don ki karantain na mar ba ki don ya kita ki positive case lesi ne kram ta kapor na singila kratno ya ta kapor re ya ta kapor jong COVID-19 kat no ki beri ki ting kat no ki beri ki shep ting ban le sya ki yeng jong ki beri ki badan ni ki belangat positif aga jimpang COVID-19. Ni kin ma borok ngek tiang ma ha to kopol ban rung ban jan gum yan ban lei ban ya jang yiru ban bun map tre. Ten de ki asha ki pli ha ban lei ban ai ki dawai ban ai ki pa ki jin kam jong ki brio ki wasang karantain ha to kopol. Ban ngakan ma hoti ki por arfo wei ka sarkar kam simla ai ki PPE ya ki asha. Asu ata na kamas ba ki groups bakin rong si ki bakum kini ki yeng. Tidak ada kasorka ka klet no ia kita ki frontline workers ki balak trai bat ka sarkar bat ka health department na kasnam arfo bat arfway ka po de COVID-19 ka klet no ia jing trai kam ko jongki tingin ong shu kumno god forbid slaningi tong ngin wai bo blai bakin ma shu jing pang ki bakum gitu namar da ki wan ki jing pang ki bakum gitu hukum kini ki por baki asha ki strike ngam tip ngi nyale kumno tinga kentu kan ka por ya ka health department ya ka sarkar kembaki asha ki ka ban kentiu ya kata ka jing siu syaki ka bakajio na ka araja cengka na ka national health mission ngangit baka sarkar ka don ka mesim ka bajensur maka sarkar MDA ngi ba uchi minister Konrad Sangma na ka por uju ong baka health kadai ka win gita priority jong ka sarkar ngili yu kini ki banai ki bradap ka sarkar kala tung khambur su ki doktor ki hospital ki CHC ki PHC tidak ka sarkar kala chimkhia hadu kat ni ka kot ka khia kan ayu buat berkentiu ya kata kajing siu jung ki asha lesi nak arajar ka bakala siu menta kan kampen he ya kajing siu ke jongki mangan itu fi baki asha kim de shu kita kinam try ki ba under matric lan ki beri ki ba pas matric ide ki bladon ka jong ka kernan ki bala nang ki bala start ma bi khabu jing fen tik pathek ya kajing kot kajing khia jung ki beri kim de kinam try ki ba ha ma kita ki ba long qualified kidi ki ba qualified kiba tip kunu mathot kiba so thu spang ka jingpang ti ya kiba kum kini kibriu ri atang ajar tengah sibra ni step kai ga jing sngo ka jong ki weipat ngai nga sngo ba ka sarkar ka le ben ya ki asha ba ka siu tang arajar tinga kersan lang ya ka jing ya ki jong ki asha baro ko ka jela kan thop ri asha jo snong ka jongi ba ka sarkar ka deban penkiu no ya ka jing siu ka jong ki kumang li ya kini ki bra ki bradap na kalian jo ka social welfare department ki don kinong tray hapo kisnong ki agan wadi workers kala kentiu na kala haja cara lajar san spa kan thup ru ki assistant jogi agan wadi kini ru ki de sibenta ke battery ka ka khia ba pe ki khlong hapo kisnong tilarang ngila ban kentiu ki agan wadi workers ki assistant jogi bali ba ka sarkar kasim jeng e ban kentiu pat ki asha haki sinong ki thau jengi don tang iwe asha i battery hakasnong jengi don kamba aspa tam ki yeng bat i asha don tam marwai ngakan mau kita kipor bai asha ki sistem ki khur ki ti ki jong i namar idei bala songkore badon ka jong ki kasam tari namar baki don ki jing dawa lembaga ka health department imban se ban mi ka jong ki kasam ban i ki khur wada ka por baki sistem ru kani ka risk kani ka kata ka jing lande de jong ki asha te khnang bang nyen yo ya ka jing trilang jong ki asha haka be de baka ka khya nagalen jong asai sin ban ga tentu ya ka sarkar Kamtam Minister jong ka Health Department Dr. Amparin Lingdo smothu ya jing jing kilong kimi ki asha baro ki di kilong kimi sudah tinga kentu i ban snap ya jing dawa ka jong ki ngimtip ki ai jing kan jong fi ba ki asha ka por bai kwani kandu ten rai ni kersan ya jing dawa ka jong ki khanang bakin imlang ta ka jing lang briu ka ba khambit ka ba khambiang ha ki tray ya ka ka khya le se kan sem jing ya ki bakin tray de ki pa ki jai kam marka bandung siki yang kisam ke maong menne ni dan ru ka village health council lara kam kim don ki asha lang yim yo ye ki record ne ki asha ye jing don je kilong tmi ki ba armet ye jing don ki khlong ki barang kha ka village health council kanam la ban trekam ha chong jungi ngila pan trekam ye ki village health council rengi don kam ye jing kersan ye jing pentip lang ye jing aibor jing IT lang je ki asha dilara ki asha ki don sa ka strike ke bakum kini ngai ngam tip condition ngi poi
te hakan ka por kum usada jong snong kan moria ta ka ai ka jing kershan ya kan ka jing dawa ka jing kentu jong ki asha ka sarkar so de ban kentu ka sarkar ba ka sngap lem ya kan ka jing dawa ka jong ki khnang ba ki asha ken sang ban trai kam no kin yo ya ta ka jing siu ka ba le se ka kam jing be lang jong ki asha ba ki no trai ba ka health department